kular hakan ikasni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda beke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kindon ru ki mock test ban penkrai api na kabenda ka neat. Normal dia penhamnar stadian. Henen kasngi ka handai tarik ujel liu aja penriau. Ubai Rangbah ubang pat shim layu kerteng satya ulakolan yap Hashen. Hadirin bula syak Tynrah hakawai ka kali kebadi ka kali jong ka post office. Kani yang laja hapen thorba blok 1 hakapor lai BGA no pai sngi. Uni Rangbah ubala syak Tynrah udang kam syasilyang ka surok paniti jingthiet hana kelawan mi kensan kani ka kali ka papen hairstad bat umnongnya umla atek lakam syu bula Tynrah yu. Normal dia penhamnar stadian. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link back section lai poi iwe kamde ka ba pinyo e ka license pila ban apply ka online link back website foscas.fssai.gov.in da ka pi hap pan upload ru yaki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habro ke district ke badan hamigalaya latno tang ha is khasihers pila ban let bed chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka benta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India.